Khubre phi baro ki paima ki baju pai ki baju kosan ya kan ka channel usamat uperta pliang sabai phi sesin pat sya kan ka jing batai ka jing ya phli jumot ani ka jing pesothu nakali ka channel jing ya bere ki mat ki bakta ki paima ba kum juru ki bakta ya kan ba ka chai bendriu hakani ka tayo ka wala da pa kasi utrai ni i ba u menteri rang ba jong ka jala me khlao kon rat sangma bat u menteri rang ba jong ka asam u himanta biswa sarma kita rai masdang no ya ke jakaran khaput akabanta ka ba ala ni ta ka second phase jong jeng ya pinbai ya ki jaka ki badan preng ka je ka ja preng jong ka me khlao ka asam kabanta ka ban kong jong ka jeng ya pinbai put akin rutut ki jaka ka ya kum tu ki ladon ki jing persya na ki shnong ki badan hatu ki jaka ki khamtam ek ki bashara ashpo asam na kala joka sar jala la ya shakhmat bat kumbala krauda u mutirang ba aka jika kendo bagi sang balang waya kanika MOU na ni kata kete te ular na kapta ka jik mbet bot aka pta ka benekong anum la ashu ban phaidien lai do stang bo un chakran bat ka soka asam men ki ka kan ni shnong ki la ban phai bang chapom mi khlaya gi iro ka pta ka benekong ba haka beneng kabasdang ka sokar NDA kalami ke jengkop kalami ke jeng kren ba datang ka ni sokar ka benut banyak kren malet ikam ka jeng mitput hendai apalami ke jeng persya apalami ke babun ke jeng yaki ni ke babun kilian ka ni ka jo sokar ba kala ka do ba kila penbai jaka kila penbai ke ni ke jaka kila kren ni ke put dai lumba ki kot kisla ni ke jeng khen ki dokumen ki barora da ka sokar ka snam arajar kharwe ka bamut hi ba ka ni ka jeng beteng na dung tik snam ki berada to kata ka badam nilai ke ka bang ka makaran ka pol kalong ya ka jek mbek bot ka benta ka baar ka benta ke hendu tuli ki jaga ke basa na ki khan artali ki badan apre kata ka jek ka ja but na prem juga di hendu tuli na prem juga di hendu tuli ki jaga ke barasa ki bajakan ka benta ka baar artali ki jaga ki balak kado na nilai tali ki bala nong to ki di ki ba kongsan ki ba ki pa ma ki di ba smuthu ki ba kasokar ka ada banale bne athik pathik namar be ki jaka ki ba aban kata ya ka suk sain jong jela kini ki jaka ki long ka ban kong ka de ka lakpi ka ba ar ka de ka block 1 par ka block 2 shwa bangan poi shaka ba lakpi lesi ka to kam ki pa ba pengen so thu ki ai ni ka block 1 ka block 1 ke ka kanthop bi ki shnong ki bran ha ka rilum giant hills district ki shnong kum ka khat kasla kisnong mulber kisnong denler bakum tatar ki babon ba kisnong stu jaka ke ba ya ilumba na do sasnyang terter satu jaka ngalapo chite ki kisnong hakasam khaklas pa khlai sang khlai kunriu ba ki babon ki nong song to jan baro ki nong song to hakiti kisnong ki ba block 1 ki dei kisnong khasi but ki ba shong ki ba sang to ki dei ki jai benriu pna kari ki jaka ka ba seso ba ka ba long phau ba ka ba long phau ka jung thung ki jing tep but kibri gede ki patrish to habang alpa ketika hakte ki sinong hakisnam ka khanas pa khanap sang lai ndri ngi i ya ka sangsat dingi pai ba akate ka thai omdan surok omdan lati omdan sangkit omdan omba umdi omdan skol omdan ki jaga sumar ki bla penmian da soka lai tang ki bla trei andi ki bla bu ki mission nang tangi kan mau akasnam arajar wei ha pорадан to ka jing phadu er jo ki pai ba na po block 1 namar ge sa pendek aki kai klau kle no karbi de ki spangot ki pa ba kiran phai bat ki ro shong po sa snyang ngira poi biam chite ki jaka ba ka srok hi kalong kumju mar ki babon ki pa ba ki bulan phat ki ye ki sam ka te ka por ki ya de ka kajak bat dan ru ki tu ki bapang ki wastom ki ba armat ki le shong da ki kali shakti ma ngir le shong na ka kali shakti ma na ka te ka por ka srok ka balong khando ko ko ka mun ka don ka jing event na kalem to kasokar sami kiti kisnong ki badan po block 1 nang ta pat ka block 2 block 2 ka de kisnong ki baha po ka rivai ka ki benta jo ka rilum rivai kum ka molos nai ka omlepe ki babon ba kisnong sti don ka lum dengan ter ta Situ kisnong rong ila poya kini kisnam ki berada bat kalong kum juhi ki surok ki leti ki sengkir ka dan kedak jeng jisha ino ben hakalem to kasokar sa te kumnu kini kisnong ki baha popo ka block 1 bat block 2 ki ba lesi ki don palat ya ka aspa san po tuli kumnu ki pois po asam murswa kini kisnong ki ha popo jo ka united khasi giant hills ka por ba 4 don ka jalame flaya
kan notification na deka jing pemna hakasam kakandai spasan huwei la ong ba yakini kijaka ya ba yakibala penha pa pokok block 1 pat block 2 la rano dan punya sono pat karbi anglong district la sehat kapor naga benta kata kacing suk akasan syar ka khadar ba kacing pek kacing kemi yaki kata ka baki ongka administrative convenience kamamod namar baki di kisnong ki jengai syaka joai kepada tekpor ka subdivision ang taki jengai syapok nongpo da seka tekpor da ka subdivision kamta namar ba ka united khasi anjat hills kadang hap lang hapok ka jela asam idang dong haju ka jela la ra no iki syapok karbi anglong la seka khamjan ya kanong ba difu hakalai kawan hakajing pek ya kan secara kada yang ini lah surat sibor ang transfer ambil barang bakin ham no po asam kadingra bat pe po asam kolong nagam ta ka secara kada tendai nyimtip kai ka belajar hadin ka haka snap syak nespa nyofu ar hapo ka haba ka mekhlek la yo la ka jong ka jella baliba mshimla pendrung tadi mshimla retransfer yang ini pen phai yang ikan kicaka ki bha po block 1 block 2 haba ka mekhlek ka yo la ka jong ka jella lembaga ta Northeast Organization Act Northeastern Reorganization Act nyimtip kai ka magirang ba ak ta ka por ki prakhat tela ringi prakhat argi shim tang ni jing kro harum gi so thu ba ya ka block 1 block 2 la ni ki shnong ki baha po ka block 1 block 2 kam dei ka ba e asatia ban pen phai pa chapo mekhlea namar ba ka dei na kam ta ka administrative convenience menta ka so block 1 kila la jan chapo clear ka ba dei ka district headquarter kanong po ka dei ka district headquarter ka bomot ba ki shnong kila jan chapo po kan le kawan kila jan chapo mekhlea kanum don kanu kudu kajing man pen phai byang yi shnong ki pha po block 1 block 2 shapo ka chalam mekhlea ten ring ip tepat hangto ka don lu saka karbi anglong autonomous council ngidi man kan mau ba ka karbi anglong kamri ka district council ketika autonomous council ka pakham klan shushu banyak ka KCDC banyak ka JCDC ki bor ki jongka ke janjar kan ba ka sarkar jela ngemtep na ka karbi anglong nomor baka dia kecil penipu jong kam kaya pada sam bakan tup lang ru ya ka karbi anglong autonomous council kan shan em yang ini kisnong bakan man phai bang siapa mekhlaya nomor baka karbi anglong hadu mentahi kan don kecil ki ke dengan kon bakan yo do la ka jong ka jalla ban ngi ban kan mau begini jaga ki ba bha karep karyang ki ba permis cibun ku ba bat ku de ki thung jong ki pai ba nong rep tenre ada kemon ka sokar mekhlea ba asam la ma pen phai byang ki snong ki phapo block 1 block 2 spok mekhlea ta ka mi byang yak we pat ka notification lamba ka ka jingya pen report ba kini ki jaka pa pro pukin le phai no spok ka jalam mekhlea na mar ba ka yo la ka jong ka jela ada ni phai pat spok ka langpi ka de ka jaka ka ba adon ka jingya kini ka jana du ko po do sensar jong ki pharen haswa jong kating sensari ki fareng ya ka langpi la ha punha po kata ka yang mana ka yo ter kasi janta hills ka bumot ha po jalan mekhlea ande hadir juga independence hadir bakam india ka yo la ka jong kating lai lu la ra yang pat po asa den mata kada do ti kisnam ka langpi ka na preng ka kni jong ka mekhlea bat ka asa ndai ngi man kan mau kan ka sarkar jong konrad bat uhiman pa kila kedo ba ka wei na kimat na kita kisan tali ki kendon baginya pet akan dia kecinya buat juga ki arti ki jela kalau kata ka historical facts lain kita kejing sisa ka kum ka history dari ki pekar kum history ka block 1 ki snong ki baha po block 1 block 2 ki hab apo ki hima khasi la kalong ki dollarship ne ki simship ba kum ta terter siapa block 1 gidan ya ka ta ka hima nong phlot lan ta ka ra nong phlot ba kum ta terter siapa blok tu kita yang terkait nong tung bakam tak kiwi dia kihima kia la ban lang limba to kisno barang ipe yang kalang pipat aksem ke memuswa ka don hapok kahima rambrai hari pat kar mi no kahima rai nong mensau bat mentapat ka disengse kala pendai pa ka don ta kahima nong mensau hima mensau ti ka bomot la dingi khain na ka pet ka sansar khada jong arti sansar lo khasi menswa kindi kisno baro ki ha po ka jing pe tu kisi khasi na ni ki ha po ka hima khasi kam jing bakini kisnong kiriban dan be adi ki phai bang sipo me khlang ila na ko taro habiri bakalang pi
Kalang pi kadi kejaka kabrang strategik bahaya ka jela makhlaya. Ada pi poi sipo lang pi poi ko to ka yau lang pi. Pi I bakadi kejaka ya dia thi to ki pai khasi ha ka baki bri no pa asam ki wan ban ya dia thi po to kejaka. Mara senda jaga yau lang pi ki don ki school ki don ki ye ki sam ki pai ba khasi. Kuma aspa mitare ei ya pala to ka yau lang pi ke don ka police station lan ka outpost jong ka asam. But nangta syakmat ki basong ka basa hangta ki babon hi ki dei ki bar jalan ni ki babon hi ki dei ki nepali ne kham syakmat susu nak ka police station jong ka langpi kham syam susu ki snong ki bahap apo la rong spo asam ki don ki snong ki basong di khasi kom ka omdiang snam ka mausikar bat ki ki snong te nyemtip ka sokar ka dia kumno ha pa dei bat ka langpi hake experience janga hi bangala poisi te ka jaka ngi ba da lele ru ka yo langpi ka num dei ban hap and kan do le spo asam ki khasi ki di banong try ya ka yo lang pi ki di punya ya ka yo pahat ak tei ka jaka ban ak jo ka poru ki snong ki baham ki blang don spo ki marjan bukan ka yo lang pi ki di ban ha ba ya po makle la si kanong ka ba ya ka jela bat ya ka chai mri hi bar ko we la da kum ka jelang ki kwa banyo sedu ki benda ki bahap police station jo ka asam ne ka outpost jo ka asam number ha ki te ki snong ki babun ki dei hi ki nepali bat ki dei ki bat jela ngam thrai don manu ki nong snong ja ka jela ki kwa man sim ne do penha mi ki jaka ha ka babun snong ki dei ki meneri bat ki dei ki bat jela katangi dei ban nguthu na kalian jong ni kum ki pai ma na snong ha pang ya kren ha ka dei ba ka jeng bit pur ha ka benta ka ba Tigalong kabadan kamru kembala penpau ki armor ki menteri nang ba ki regional committees ken sathau ki man lek be sekte ki jaka ki man lek jurut bang sasisir bat ken hamat sangap ru ya kasor jo ki pai ba amdei ba kembala kapo ketia bari ba ki di jaka sape wa pila kata ka ki pai ba ki persya ban ispo asam ndai lasu pengat jubor ki ispo asam nama takadau kalau ka badan kam mi kum ki pai ba no song kam tam mi kinong sensha kisim wat ka tse konsel wa dei badan ka bentah ka bedi ba kani ka kam namar kani ka di ka jeng penbe put ka ba ka ban rai ya ka lawai jo ka challa kam tam mi kani ka block 1 block 2 ba kum chu ya ka lag pi dari ni phai pa cha ka psiar ba ya ka khanduli sector kini ka khanduli ka di ka jaka ka ba Hakisam ki balda pa pangila poisi te ki jaka ka asam ka snai ka pulir pos chaki benta jo ka makhlia par ka snai ka pulir pos chaki kham chama chaki badan chaka benta jo asam ki bri hom tai ki sha pande ki ka sha pande ki bri ho pla won ha ka ba ka ju dan ka jing khrong lum khajana la ka long da ki kunun le no la kum long ru da ki por district dan ki forest jong ka gar bi anglong bat apo khanduli bat kalau ka jaka ka ba ki babon ki snong hi ki babon snong ki de ki pai khasi pana bat kani ka jaka kam idan ko jing e ba ka de ban ha mai be apo ma klang gip te unter kom ka khanduli ka dan aprong dan apna ka jeka jabat ka asam komju kapser ka de snong ka ba kham hajan ring ya nya po sa sniam bat ki babon hi ki bri ki shom to ki de ki pai khasi pana kumba ka we ki kendon ka ba ka kuma kondat bat hui manta kil ong bakil snap ya kasol jung pai ba nga thrai kan ka sarkaru kan pai baka di snap ya kasol jung ki pai ba na ki te ki snong shanu ki kwa ban le bat kai ki jing mantoi lada kini ki snong khasi baro ki wan ban phash po ka jela makhle kana ki jing mantoi ka khrao nam ta jung ki ka de baka tin ka thalle ha ka de baka ridi ka dustur ha ka de baka le ka wan ban ki ba bon ki jing mantoi ki ba kilawan penbai te ngayu I bah ka benta ka ban kong imla balan bagaran ka politik sa ka bede ba ka jing ya kan penbai put tingi kibelti bah ka benta ka ba ar jogan ya ka kan penbai put kham tam e ba ka election ka lajan hapo ka jalan maklea kitu ka bilan benta ka bede ba penbai put ka penbai ba khmi ba kanum dor sakya kana nu ka ka belajar ka benta ka ban kong ka ba kala mi ka jing ya persya bat mentari kladan ka benta ka ban kong ba ka dan ka ka ujor mo ko do masha po supreme court ha beli ka jing put ni kimti ba ka jing put ka benta ka ba ar ka makla umbar ka hadir san posnam
ini i bakan kelaya sekarang kecing ke pun rei game di pan pay pat tengah kata kacing ya pan pun rei ini pan pay ya kata kacing mentok ke pan mi nakan di kacing ya pan pun apa kini ki art lagi celah kau boleh